Kani gadai ko All India Radio Shillong ki khubor ban puli du elma arwar. Kimat ba kongsan jong ki khubor menta ka step ka shitare unai lar kilong. Arphongut yo COVID-19 kentup yo doktor na Bethany Hospital bat sangut ki balakot no hameglia hinan kesngi. Keu ka jingkot hakari India na COVID khat khandai sya kan rup saw pun samsaw na kasisma. Laweng no ia ka New Hill Juwai ka bahap halat halabo PC na ka containment area but play I Deputy Commissioner ka Southwest Khasi District ia ka chatline office sama kurwan ki khubor ki babnya ka jalla meglia hinan kasngi ka live hoi terik unai tung ka don arphongut ki bayo thmai yo COVID-19 but sangut ki bala koj no ka DHS kala pentip bana kini ki arphongut ki bayo thmai khat khandai ngut ki dei na East Khasi District hakaba khat arngut ki dei ki armed forces nrewut ki reu pat ba kentup yo weu doctor na Bethany Hospital uwei usipai BSF but iwei pat I reu pat ba na riboy district ki sangut ki bakot pat kidei sangut na East Khasi Hills hakaba armut kidei ki sipai BSF but armut ki reu pat ba but iwei pat idei na riboy district da ka jingi othmai kini ki arphungut ka jalla meglia hadu bapmi yakni ka khubor ka don praspa arphulaitli ki positive case nruspa lightly ki active case aspa khatsantli ki recovered case but sangut ki barkhlan no nagini ki nruspa lightly ki active case ka East Khasi District ka don sanspa nrutli ki active case hakaba ki sipai BSF ki don aspa san politely ki active case ki reu pai ba ki don aspa neutly ki armed forces ki don south neutly ka West Khasi Hills ka don southly ka riboy district ka don south politely ka West Gentia Hills khat southly ka East Gentia Hills ka don khatsantly ka West Garo Hills khatsantly ka Southwest Garo Hills southly but ka South Garo Hills ka don artly ka India hadu hinin kasni ka don hadu shipho pensan lakmut ki brio ki balakot no COVID-19 tang hinin kasni ki balakot no kilapoi sya ka laipu nyo hajar aspa aplaingun da ka jingkot no kini ki shipho lak san nyo hajar praspa sangut hakari ka jingpoi ki bala ki bakot kala kiu sya kan repen saw pun samsaw na kasispa bat ki bala khlat no pat kilahir sya ka arpon khat pra na kasispa ka Health and Family Welfare Ministry kala pentip ru baki bayo yo COVID-19 hakari hinin kasni kala don hadu samsan hajar nyo puprangut kabala penpoi ya ka jingdam ki COVID-19 hakari sya ka khat nriulak lai pupra hajar praspa nyo pungun Kari India kalala benda test COVID-19 hadu nrulak teli hakasisni ke Indian Council of Medical Research kala pentip bakal ada test hadu nrulak 10,000 sanspa prapratli tang hinin kesni ka ICMR kala pentip ru bakari India kala test hadu shiklur prapralak ngut kibrio hakari ka office jongka district magistrate jongka West Gentia Hills District kala penmi ya ko hukum banweng no ya ka New Hill Juwai ka baha papua kalat thalabo PC na ka containment area kabala penjeri na do ka absent terik unai tung ya ka jingweng no ya kani ka containment area kanlong na do kan roje menta kasngi ka jingweng no ya ka containment area na ka New Hill Juwai kalong hadian ka jingbatha balayo na ka koit ka khya bat kumjuru hadian bala deplut ya ka jingwat benya ya ki brio ki baya kendu bat ibayo COVID-19 bat kumjuru ba umdan shu ki bayo COVID-19 Menteri kokot kakhya jong jalla meria uba elhek hinin ka laipu terik unai tung ula pentip bak sarkar kan ap kai phot na ka Ganesh Das Hospital halor ka jingman priang ka jongka ya iwei ilong kme ibarmet ibamut banwan kha khulung ha Ganesh Das Hospital hakini ki khindiat sni uba hek ulaya thu bala aipor ya ka Ganesh Das Hospital laisni bakan jubab halor kani Uni menteri kokot kakhya ula kenturu ya baro ki doktor ki nurse bat ki nong trei jong ki hospital ba ki de ban long ki ba fikir bha habawan ki nong pha sumar namar lasngo thu ba ki dan ki to ki badan ha jingpang wat kumjuru ki ba hayeng jong ki nong pang kin klumar jimut bet bat kumta ki nong trei ha ki jaka aju sumar ki de ban fikir bha banum klumar jimut yaki kani ga de All India Radio Shillong ko bolam shipi ai ko bor Deputy Commissioner ka Southwest Khasi District ikong isa wanda lalu henen kesni ilapli ya ka childline office hamau kurwat ha ka jingdan lang kiwei ki kendam kilandan ka jing thamu jong ka jing pli ya ka ni ka childline office ka badai ka benta jong ka Ministry of Women and Child Development kalong ban ajing syakri ba ap saw kunda banyada ya ka hok jong ki khulung ki khna ki banadu dangkha hadu ba kindalap khat prasnem
Kilo ki khelong ki khana ki ba shem janja bat ki ba kam jingaram ki la ban phone sha kani ka child office da ka ba phone hau number ubom dan kam sep sa ubolong iwei not khandai phra lani khandai sao lai hinriu nyo hinriu prasan iwei haba ajing kran hakani kasni ikong isawanda lalu ila aiburam ya kan Longstone Social Service Society kabala simkhia ban pelong ya kani ka kam kata bandon ka child office hamau kurwat bat ikhmi lenti ba kani ka office kan aga jing shakri ka babha ya ki hok jong ki khilung khna jong ka Southwest Khasi District ka ba menchwa ka hap banshanya ha ka child office jong ka Longstone Menteri Rangba ke Mizoram uzoram thanga ulaong ba sarkar jala kan trebor ba ban pelong ya ke jala ke ban kieu hakikam ya kai haba ajing kren ha ke jingbu maulong rem bante ya ka synthetic football turf ni ke madan football bala siang da uplang plastik ha ka first arm police battalion ground ha aizol hin ke sni ulaong ba ke jing kieu ki kam ya kai ke de ka we kabala ban pin kieu ya ke jala ba ya ki brio kani ke jing shna ya ke madan football artificial turf la bay pisa da Ministry of Youth Affairs hakaba kalapalay pisa sanspa lak tingka limba ka Hello India scheme ka Meghalaya Police ka baday ka way na gibadang hakmat banyakun yung COVID-19 kilamat ya ka jingya kanu yung niyo kanyang jimpang Bashir kay hakabala don laifu armut kipulit ka jala kiblayo yung COVID-19 Menteri Kampo iyeng jong ka jala ubala kaman rimboy habak ren bak katukat ni kinong patay kubor hinin ka laifu tarik unay tung wala pentim bana kini ki laifu armut kipulit ka jala arfu ingot kidey kibadon hadelhi bat khatwa ingot pat kidey kibadon ha ka jala ubak rimboy wala yaturu bana kini baro laifu armut kipulit jong ka jala kila don ha kijaka ajing sumar bat baro ki klanlun uni Menteri Kampo iyeng ka jala ula ay buramru ya baro kipulit jong ka jala kibala tray met bat mensim na kabenta ka jala banyakun ya kani ka khlam ka Bashir khay kumach pun kumau ki dan South League Police Station bat outpost kibala shakhang sipor na ka jingdon jingade bat kibiya COVID-19 ha ka jala bat kita kilong ka nong mensong outpost ka saipong outpost ka badang ha East Khasi ha East Jantia Hills District ka Molai Police Station bat ka Clear Police Station ka Meghalaya Legislative Assembly Environment Committee hin kasni kalapun pau ya kajing khuslai halor kajing bon ki coke factory bean hawas Khasi District ka balapun julor bha ya kamariang habakran bakilap thai khobor harin kajing lang udokhot jongkani ka committee uba HM Shampiang ulay tho bakani ka committee kan select jurip ya ka West Khasi District ha ka khatpra tere unailar ha ka jogo por kani ka committee kalapun pau du ya kajing khuslai halor kajing bret ya kajabo jaban na ki katto kat ni ki hospital ha jowa bakalabat ha ya sarkar jala bakadai bandono de kiwe ki chaka ki bakarpang na ka benda benthe ya ki jawo jaban jong ki hospital Menteri Rangba ka jala Manipur UN Biran Singh henen kasni ulalai aiburam khatdo ya laingut ki sipai Assam Rifle ki balaklat no hadin ka jinsha ya thma ha ki khenhun le no ha ka shnong khongtal ka bahap ha Changdal District mina ka ap khunai tarik unai tung bat kani ka jing aiburam khatdo ya kini ki laingut ki sipai Assam Rifle lapanlong ha Bertikan Derajat International Airport. Habakran bakilap thai khubor uni Menteri Rangba ka jala Manipur ulapan ramjur ya kani ka jingja bat ulaong bakum kini ki kampin trim kimdan jaka ha kari basensyal lai lut lakipat ba. Ubiran Singh ulapan rabdu bak sarkar kan lumsong klikti Henry kanwat ya kini ki leno ki badon kti ha kani ka jingja bat ban penchitong mu ya ki badon kti kat gumkaan. Haswa ban pengkut ya khubor sesisin kimat bakongsan Arpungut yo COVID-19 kentup yo doktor na Bethany Hospital bat sangut ki balakot no Meghalaya hanin kasni. Keo kajing kot hakari India no COVID-19 syaka nrepsaw pun samsaw na kasisma. Laweng no ya ka New Hill Juwai ka bahap halat halabo PHC na ka containment area bat play Deputy Commissioner ka Southwest Khasi District ya ka Childline Office hamakurwan. Katu ki khubor ki lakut ki bawan chapi nak studio jong ko All India Radio Shillong bat sakhindiat por ni seso ba ka Delhi station nak mla ki khubor ha khatin hindi ba khatin phareng kane kadai ko All India Radio Shillong